Kajing ai ku blay kalong ya pi baro ki khon ki jong blay ki basngap ki bashashkor ki aktin ka jong blay hagan ka por ka bamanta. Bad ka banta ka bangaday banyalam jingmut haga jingkren ka jonga. Haga bakum ka ni ka klimat ka bamanta. Kaday halor jong ka phang ka jingkala ka bamut. Bad halor jong ka ni ka banta ngin ya pai halor ki katro ka ni tuli kimat. Haga jingaday kat kum ki jing hikai jong ka ktin ka jong blay. Bad habi kren halor jong ka jingkala ka bamut. Kaday ka banta kabadon kam shikali na kabanta jungi balong ki Kristan ki basisha ni ginong bot ki basisha ki jong utra Jesu balong nong penem ba nong suspa obu ujonga badu jong pi. But kabenta kabanang kong kabanga kwa banwara ka ni kapor haga jingi day ba ka jingkren halor ka jingkala ka bamut. Ka jingkali kabanang kong kalong balay ba ka jingkala ka bamut kalong ka badon kam. Na kabanta jongi banlong ki khon ki jong play. Ka Bible kaya tu yangi ladangi pule ha ga gospel ka badkum u Marcos kalnong ka banengkong ka khot ka bakat san kaya tu yangi. Ha ka por ka bau Jesu ha ka jing stang ka jong u ya ka jing yalap ya ga gospel. Usdang nengkong da ka buong tu kelah ka bamut. Nakataka daw, kajing kala kabamot kalong kabadon kam. Namar bau Jesu hakajing sedang kajong u. Ya ka ministry, hakajing ilap ya ka kubor jong kajing penem. Ukot ya gibriu, nengkong day siya kajing kala kabamot. Balada u Jesu baday maunong penem. Uwan ya kata ban yalap adu ukot ya gibriu. Barkata kaday kabadon kam tam na kabanta jongi kum gibangeng. Kaktin ka jong blay ka penkan mauro yangi ladangi pule. Haga gospel ka bakat gumu Lukas kalanong ka ba arpusaw. Kadkot ka ba saw punyo. Kaktin ka jong blay ka ito yangi. Bau Jesu u ayro ya ka naga hukum. Haga jingaday syapang ka jingkala ka bamun. Bala ong ya gane hagaktin ka jong blay. Bat ya ka kerteng jong uun yalam. Ya ka jingkala ka bamun. Bat ya ka ban maap ikipom. Hapleng ki jaj benriyo baro. Kata gadai kaktin ka jong blay. Kapapen kan mau yungi. U Jesu haswa. Baun kiyo no nakanakapartay banlay siya baneng. Uay ka ka hukum ka bakraw. Badu hukum yakibangay bat ya ka balang jong ka spasnam ka banengkong. Hapreng jong isenran ke jong u. Ban ong yakini ki kentien da kabu ay ka hukum. Ban lek ban yalap ya ka kubor jong ka jing penem. Beki briu kin yok ban kala ka bamon. Kanang bikin yok maap ya ka pom. Nakataka daw ngis ngaw to. Lada klem ka jing kala ka bamon. Kanom don ru ka jing yok maap no. Yiki pop ki jong abad jong pi. Ya ka ay ka bau Jesu. Dala dehi ula ay ya ka hukum ka bakraw. Banang taka daw, ladangi Petro, yaka way na kibenta, mday tang nakaman tabaw Jesu yalam, mday tang nakadaw bo hukum, hari ka bas ngaw kmen kalong ro, ba ki apostol, ki balayo man, ya ka ay ka bo Jesu ula hikay, ya ka ay ka bo Jesu ula hukum na kabanta jongki, kiliyo di be kiliyo ngaw, ya tugak tin ka joblay, kila kongo ro, ya ka taga hukum ka bakraw, ban yalap siya pangganay ka jingla ka bamon, kaktin ka joblay ka ito ingi, haga kitab ki kam ki apostol, galanong ka baar, gatkot ka balay pupra, u Petros ringkat lamit ki apostol, kilayalap, bar kilayalap ya ka nagaway, siapang ka jingkala kabamun. Bat kata ka dairo ka jing sedang jong ka jing mi jong ka balang namar ladon ki briu ki bala priang yu Jesu bat ki bala kala kabamun na ki pop ki jong ki. Nakataka daw balong ki Kristan ke basisha ngis ngau tu ba ka jing day ya ka jingkala kabamun kalong ka badon kam shi ka day Kenang bang sengau tu kam syai syu ngakwa banwan raro hagani ka por ka bamanta om day tangi ka jingya day balay ba ka jingkala ka bamut kalong ka badon kam hanrai ngi don kam ro ban sengau tu balay bengi don kam ban kala ka bamut kata kalong ka badon kam shi ka de bangin sengau tu ka jing khot na ka tin ka joblay ka tu na ka banta jongi haga
Siti ka jong apostol Paul sigin nong Rom, kal nong ka balay ka tkot ka ba arpulay, ka pen kan mau na ka banta jungi, ya ka jing hikay ki ba krabat ki ba kodor si ka de, bangin sgaw tu, balay bingi don kam ban kala ka bamun, namar ka tin ka jong ublay ka ong, namar baro kila lepom, bat kila do le no ay, ya ka buram ka jong ublay. Katay ka bingi sgaw tu, ngidon kam ya ka jingkala ka bamun, namar ka tin ka joblay ka ang baro ngilalepop. Amdon uway ru bahak, bat baro ngilalepop, yatu ka tin ka joblay, kabatay siyay, kahikay siyay, nagkabanta jungi. Nakatakadaw, ngidon kam ya ka jingkala ka bamun, klang bangin yok ma, ban yok map no, yakipop ki jonga, bat ki jong pi. Kaktin ka joblay, kapenkan mauro nakabanta jongi. Balay bingi don kamban kala ka bumun. Kaktin ka joblay haka shiti ka banangkong. Jong yonis. Kalnong ka banangkong kadkot ka bapra. Kaong nakabanta jongi. Lada ngi ong bangim don kapom. Ngi syukor yalade. Bat kata ka jinsisa kam don hangi. Lese ngi laban ong. Haga jingya day, balay banga dadon kamban kala ka bumun. Ngam don kabang lalay ka jing im ka jonga. Hari ka tien ka jong ublay, kapen kan mau na kabanta jongi ban ong. Yakini kay kantin. Lada ngi ong bangim don pom. Haga jing im ka jongi, ngi syukor yalade, bat ka jing sisa kam don hangi. Para bengit bat kilok gijor baro kibat skap yakini kay tien ka jong ublay. Ngis ngau tu ya kata, kaktin ka jong blay kong mdon uway ru ubahak, baro ngilalepam. Bahat kaktin ka jong blay kay turo nakabanta jongi. Bala dingi ang bangim don pam. Ngi syukor yalade, bat ka jing sisa, kam syumla don haga jing im ka jongi. Kam day tangkat taro, kaktin ka jong blay kapan kan mau yangi. Ha, ka kitab u Ecclesiastes, kalnong ka bahinyaw ka tkot ka ba arpaw, kapan kan mau, ka ong yangi. Don uway ru ubriw, ubam siyam lalepam. Katagak tin ka joblay ka batay siyay. Ladagak tin ka joblay, kakren kumta. Don uway ru ubam siyam lalepam. Katangis ngaw to. Ko kilok gijar, bat ko kiprab ngay kiba iya. Kamtam ngi kibla ngek, bat kibla priang, bat kibla ngaw bingilong, kinong bot ka jong utray Jesu. Hang nga por, pan nga kalimat ka bamanta. Kaktin ka jong ublay, kapan kan mau na kabanta jong ibanong. Yagan igaway, ba don uway ru ubriw, ubam siyam lalepam. Ngiyay ngo yo blay, naktakadaw, bengi tip yalade, bengi long kinong pop kibala jot kibala ram. Kaktin ka jo blay, kabatay siyay na kabanta jungi, kaya tu na kabanta jungi. Bangilong kinong pop kibala jot kibala ram. Ngilong lo kibriw, kibadon, kibala le pop haka jing im ka jungi. Namar kaktin ka jo blay kaong, lada, ngiyong bangim don pop, ngi syukor yalade. Barami kren halor jong ka pom, kajing yaday bar kajing gala ka bumon, kalongro ka badon kam, na kabanta jongi, kum ki bangeng, bar kum ki kon ka joblay, bangin sngaw to, ha kajing yaday bar ka pom. Habang yung ban kala ka bumot kata, bangin kala ka bumot na, nakipop ka bangingile. Namar kaktin ka jomblay, kabangila pek, ngi kalapan sngaw to, kalapatay na kabanta jongi, bam don way ru bam lepam. Hanringin ya pek pat manta, bangil sngaw to, syapang jong ka pop, ka pop. Bat kumno ka pop kale, na kabanta jongi, ubreo, haga portay. Kaktin ka joblay, kapan kan mau, na kabanta jongi, ladingi pule, na kibanta jong kaktin ka joblay. Ka-Bible ka ito ingi, hakikita, gajong isya, galnong kabasan pukanay, gadkot kabaar. Kapan kan mau na kabanta jungi, baga kabaga pop kale na kabanta jonga bat jong pikum kibreo. Kapop ito kaktin ka jong blay, kapan jingay no yang nga pi na ublay. Kata ka jinglong jong kapop. Kapop, kaday maka kapapan jingay no yang nga pi na ublay. Tialada, kanika pop ka ba panijay no yang aban e pino play. Nakatakadaw, kalong ka ba si kadi na kabanta jong ublay uday bakwa nakatakadaw. Kumno banwan rapan, yaga jingi day ka ba dyan, hapaleng jong ubriw, ringkat lam maduplay. Balada kanika pop kaday, kabapan
Jingai no yang ngaba dia pinau play. Kata kadai kaba penpat ya ka dok not ka masem ka jong play. Bad kaba play kuat ya kata. Kemudian bun tau kilat kelenti ban rapat ka jingidai. Jong ka jingidai ka bajan badu play. Kemudian ro ka ni ka pop kale na ka banta jungi kum ki bril. Kaktin ka jong play ke tu na ka banta jungi. Haga gospel ka bad kum Yohanes. Kal nong ka ba pra gat kot ka balay pusaw. Kaya tu na ka banta jungi. Ka jing long chong ka pop. Ka ay ka ba ka le na ka banta jungi kum ki na ka banta jungi gibril. Habang ile pop. Ya tu ka tin ka jong play. Ka pop ka te meraw. Yaw bril. Habang kren kata. Ka jing mut meraw ka bumut kata. La sya te la sya kum. Om don ka jing like do. But ngidon kam yaw nong penlaj ha ka jing im ka jongi. Namadai ka pop ka ba te ka ba kum na ka banta jungi. Hagani ka por ka ba manta. Kat ba pinang pet. Haga jing day. Ya ka jing grand na ka ni kaktin ka joblay. Haga ba biya sgaw na kaktin ka joblay. Nga kwa ban kat ye pi. Kiba snap kiba shaskor kaktin ka joblay. Bangin yet bangin pet yalade. Isnay si gaday he. Yo bril, uba ka pop ka yo ya kata bante ban kom na kabanta jungu. Ulang meraw, ukwa ban yasaj, ukwa ban laj nang ta. Hari umla ban laj. Namar ka bor jang ka pop. Kalong ka bakraw yo bril, ba umdon ka bo na lade, ba ula ban laj na kata. Udon kam, yo nong penlaj. Kaktin ka joblay, kaya turo na kabanta jungi. Mday ta na kadaw, ba kaktin ka joblay, kay tu yang i haka jing day chong ka jinglong ka pop kay ka ba kale ingi ubri umday tang ka panjingay yang apa ni pino blay umday tang ba ka te mraw kaktin ka chong blay ka pan kan maru ingi banong ba ka jinglong chong ka pop ha ka shiti ka chong apostol Paul chi nong rom kal nong ka ban riu ka khat ka bar phulai ya tu yang i ka bai nong chong ka pop ka day ka jingyam kata kadai kaba kham sngau khia kaba sngau si kadai baga kanai ka pop ka bale na kabanta jungi upril bar kaba khaddo ka jinglong jong ka pop kalong baga bainong ka jong ka kadai ka jingyam yo no bril uba don uba shate uba shakom uba le pop ka jing im ka jong u ka bainong ka jong ka kadai kay thu ka tin ka jong blay kadai ka jingyam mday ka jingyap tang kadai ka ka do hare ka jingyap kanai ka bakan jaman sim ka baw blay la thaw ya ka do nut ka man sim ka jong aba jong pi kum ki khon ka jong blay ban ngin ya pek shu menta habngi kran halor ka jingkala ka bamot na kanai ka pom kalong ka badon kambing skau tho mday tang ba kumno ka ni ka pop kale yang apa ni pi kum ki brio bat kum ki kon ki jong blay rangi day ban snow toro habang ong bangi don kam ban kala ka bamut na ka pop ka pop ngin ya pek menta na kaktin ka jong blay haka shiti ka banang kong ka jong Yohanes kalnong ka balay ka khot ka basaw kay thu na ka banta jongi ka pop ka day ka jing palat hukum kay kabang ngim ko ngu kata kadai ka pop bar ka jing palat hukum ya thok ka tin ka jong blay ya ka jing bom le ya kata kadai ka pop ya thok ka tin ka jong blay shu ro nam don shu bangin sau thok hamba shu ha ka jing dai shapang ka ka pop mdai bangi tip nang no hari ka bas ngau thu ka ba ka tin ka jong blay ka bible ka hikay kaktin ka jong blay ka pen kan mauro na kabanta jungi haga shiti ka jong apostol Paul chikin ng Rome kalnang ka ba hinyo kadkot ka bakat ar hado ka bakat saw la dengi pule nakito ka banta jong kaktin ka jong blay ka pen kan mau yangi baga pop ka dayru ka ba pen kenya ka hukom mday tang ka ba palat hukum haray ka ba pen kenya ka hukum ka bala tip ya kata ka ka bangi day banle haringim shamlale ya kata ngipen kenya ya kata bari thu kaktin ka jong blay kata ka day ka pop bar shuru ka ni ka pop kaktin ka jong blay ka pen kan mau ru yangi haka shiti ka banang kong ka jong Yohanes kalanong ka basan kadkot ka bakat nyo ka jing bom hak baro kalong ka pop kajing bom hak baro kalong ka pop haba ong kajing bom hak ka kentop ya kajing le ya ki kam ki basriu ka banga panopi ka bangile kata kadai kajing le kaktin ka joblay ka pen kan mau na ka banta jungi ya ka ka bom shisha ya ka bangi tok and sugar ya ka ka bangi pen mongi pen masaw na ka banta jungi way pan ka ka jing le ya ka bom day ka bangi slow to
Haga jinge tiplem ka jungi bangile ya ka bom day ka taru ka day ka pom kanai ka kentop ya ka ka banga mar pingi perkan haga jumut ka jum perkat ka jungi ka bangi punro haga donot ka mansim ka junga bar ka jongpi bar ya ka bangi le ro kita kidai ke pop ya ka bo play ngau bha nak ta daw ngis ngau thu Baga ni ka pop ka day, kabaw blay ngau si, haga jingim ka jongi, bar ka jing kat na tin ka jong blay, kabaw jisuro kat, bat haga jingilap ka jong bar haga jingilap jong di apostol, bar hukum ka buay ka bigi apostol gila ka kaday kam tam ban kat igibriw, siya jingkala ka bamon. Lada don kano ka benta ka bas ngau si ka bo blay ngau si ka jingim ka jong galang bo yo ha baki kon ke bola kaw dala jong ka ti ka jong ulai ka lor nyang na ka benta jong ki hari kila palat no ka hukum ka jong blay kila le pop no akmal jong blay bar kata ka dai ka bo blay kwa ban wan ra iki siya jan jong ngis ngau akan ka por ka bamenta bangis ngap ya ni ku por jong ka tin ka jong blay halor ka jingkala ka bamon bar halor ka jingkot na ka tin ka jong blay kabangi kwa ban long ban persngau bhayu jisu bat ban long ke nong bod ke bisisha ke jong tra jisu umdai nakadaw bala kayangi ke yeng kristan umdai nakadaw bangi ngisau kemen bangi leher pateng na jingyo bat ka jinglong kristan ka bisisha kadai long ba ka jingkala ka bomon nakipap ke jong abat ke jong pi nak takadaw nginya pej ke ka bangi dai ban le haga jingkala ka bomon habangi kren haga jingkala ka bomon ka bisisha Kaktin ka joblay, kapan kan mau yingi, haki lightly hiro ki banta, ki mga kwa banwara, haki ka por ka bomata, nagajing hikay, chong kaktin ka joblay. Kaktin ka joblay ka onggom ne. Ladingi pule, haki kita problem, kalnong ka ba arpu pragat kot ka ba khatlay, kay tu na ka banta jongi. Kabanta ka bangiday banle ka jingkala ka mumod ka day, ka jingkla. Namar kaktin ka joblay, kapan kan mau na ka banta jongi ka onggom ne. Uta ubatap ya gajing palat man bha hanrai jar ubapla bat ba ino yaki unyo ya gajing isnai kata kabagak tin ka joblay kaya tu bat ka ai gajing hikai na kabanta jungi ladangi tapna ya gajing palat kabamut iki pap gajungi nginam man bha nginam ya gajing gerku no blay kanam dan sisa kata gajing kala kabamut kabasisa ngila banang ngila syakri ngila bot yu jisu haringa kwa banang hagan ka por kabamanta kaktin ka joblay ka ay ka jingikay ka basay bad kata kalong ladangi tapno ikata nginaman bha kabanta ka baar kaktin ka joblay kay turon na kabanta jungi kabanta ka bangiday panla ka jingkala ka bumon ladangi pule haga gospel ka bad kum umathias kalnong ka basan katkot ka ba arpulay hadug arpusaw kay tu na kabanta jungi kabanta ka bangiday panla ka jingkala ka bumon kadai kajing kloy ka donon banyo sukna bat ki parabriw namar ka tin ka joblay ka ang ba ublay unang priang ya kajing aingo tang ki jongi ladang nga bat mapi ngimlek banyo sukna bat ki to ki briw kiba ngilia don kajing bam ya suk kajing bam ya ngau orang kalam bat ki kaktin ka joblay kapan kan mau na kabanta jungi ka kabala ai ka jing hikai kalong kam tam bangaban mapi bangin yo ya ka jing kuno blay bo blay priang hun ya ka jing mane ba ka jing syakri ka bangi ai kma joblay ya ka jing kenya ka bangi ai ka badon kam kadai ka bangaman mapi haga jingkel ha kabamon bangi suk no bat ki parabriyo lada kam don ka jing suk bat ki parabriyo kaktin ka joblay ka ong bau blay unom priang ye ka jing aingu thang ke jonga bat ke jongpi takadaw ka jing khot jong kaktin ka joblay kapan kan mau yung abat pi bangi day ye kata bangi suk no bat ki parabriyo kabanta ka balay na kaktin ka joblay ka gospel ka gumulugas kala nong ka bakat kandai ka khot ka bapra ke tu na kabanta jongi kay ka bangi day banlay ka jingkala ka bamon ka jing pla ka long ka badon kam ka jing kloy ka don no bangi suk no bangi parabriw ka long ka badon kam hanray ya turu kaktin ka joblay ka jing kloy ban ay no ya ka bala shimbam hak kaktin ka joblay ya tu kaktin ka joblay siya pang usa khayas uang ladang la shim club ika ka ero na uno ngan sa siu pat sausya na kita para bangi biit nga kwa manang bat kilok kabi asnaw hadi ka por ka bamanta ni kaktin ka joblay ka jingkala ka bamon kaday ka nong rim ka bakrautam jong ka jing panim ka bangin yoman
Kajing penem ka basisya ka day, kabawan lang ba kajing kala kabumot, kaman rai kajing lai doy, haga do nuot bat kaman sim, ba kajing kajong abat kajong pi, bat kabanta ka bakhado ka bangakwa aban yapeng, kalong ka badon kamro bengintim, yaki ki kajing ku kaman aman, haga jing yaday, jong kajing kala kabumot ka basisya. Namara ka jingkala ka bumod sisya, ka donro ringkat lem, barka jingker ku ke bakraw, haka jing ka jonga ba ka jongpi. Nakatakadaw, ni don kami ka nagaway bans ngaw tu, yung ni dono, yung ni ka jingker ku. Tungin sim ba ka jingkala ka bumod, kalong ka ba don kam si ka daye. Kaktin ka jong play, kapan kan mau yang abadi pi, yung ka jingker ku ka bunyo man, haka jingkala ka bumod ka ba sisya. Kabanta, haga shiti ka banang kong ka jong yones kalanong ka banang kong ka tkot ka bakanlay gitu ingi. Haga jingkala ka bumud ka basisya. Ngayon mat, yaga jing map ay, ikipap ki jong abat ki jong pi. Bat kata ka day ka bakraw. Namdan ka jing map, ikipap ka jong abat jong pi. Dahil tang haga jingkala ka bumud ka basisya. Rituro ka tin ka jong play. Baday haga jingkala ka bumud ka basisya. Yatu, habang ipulay na kaktin ka jong play. Kapan ko no ro yagi pop ki jongi ya royu try ka takaday ka bakraw si ka daye lada kani ka jingger ku ka bangaday banyo man lada nga soto ba ka jingkala ka bomod kaday bangan yo ya ka jing map yagi pop lada nga soto ba ka jingkala ka bomod ka basisya ka jingger ku ka lang bansat no iki pop ka jingabat ka jongpi tungin sim ha ka ni ka por ba ni ka klimat ka bomta kat kum ka jinghikay jing ka tin ka jongblay bangin mat ya ka ni ka jingger ku da ka bangin nang yala de ban paju try ha ka jingkala ka bumut ka basisya ka tin ka jong blay ka turingi ka jingger ku ka bangin yaman ha ka jingkala ka bumut sisya ha ka siti ka baar sige nongkoren ka jong apostle Paul kal nong ka basan ka tkot ka bakanyo ka tu na ka banta jong ikong ba kami ki barim ki ladu no ba da kami ki la jelong ki batamai sngaw ngo yu blay ya ka bagum kata ki berem ki laduno kaban penduno ki berem ki jingbom la ki jonga ber ki jongpi ki banga ber pi ngim so ba bat ngim so tenan ngi kwa ka ba kaban dia ka jingim ka jonga ber jongpi kaban on urlang ka jingim ka jonga ber ka jongpi kadai lamba ka jingkala ka bamon ubreu boleh mat ki jingkala ka bamot ka besisya ki jinglong ki berem ka jong ki laduno barki kilwan cialang ki batamai baga jinglong tamai ublay ulayo ban pen ya bakum mutau brio ka jingger kuru ka bunyaman ha ka jingkala ka bamut ka basisya ka basngaw kemen kalong baha ka siti ka jong apostol Paul si kanong Rom kalnong ka bapra ka tkot ka banangkong ka pen kan mau na ka banta jongi onggak tin ka jong blay baha ka jingkala ka bamut ka basisya ublay kan mau syu iki pop ka jing iparo kanom don syu ka jing penram kanom don syu ka jing penram ya tukak tin ka jong blay kadai ka pop ban usoy tan yo ban kedaw ka jing im ka jong apa jong pi ban penram ya ka ka bangingi le ha ka jing im ka jongi rai kadai ka jing kala ka bamun ka jing ker ko jong ka jing kala ka bamun kalong ban nom don syu mano bala ban kedaw ti anom don syu mano bala ban penram anom don syu mano ya kata ban lang pet ingi da ko moy pan namar ba ngiliyaw man ya ka jing ker ko jong ka jing kala ka bamut ka basisya bat ka benta ka biturun ka tin ka jong play ha ka shiti sige hebru kal nong ka ba pra ka tkot ka ba khatar ka pen kan mau na ka benta jungi ha ka jing ker ko ka jing kala ka bamut ka basisya ka munyo mar kalong ya tu ka tin ka jong play ba kan mau shu ya ki pop jongi baro kan mau shu ya ki pop jongi baro ka ka bangila le menen ka ka bangila man shisngi ka bangila dable ki snam ke baladam kabas ngaw kemen kalong kamtam bangidon yaw bukum uta unong pen unong suspa ngidon bukum uta ublay obam kan mau show ikipap gajungi bar kabas ngaw kemen ka way pat ru kapam kabaw blay unom la ikataban mam bar kabaw blay unom la ban klet ublay uglet bat umam no ngikum gi breu nginom la teng ngidang pek ngidang wa nang ne banang tai reu blay jungi ka jing kraw jong ka jinglong ka jong blay bar kata gadai kabaw khot yang abadi pi syaka jingkalai kabaw mut ka basisya bom kuwa ikata ban kan mau show ikipap ki jong abad ki jong pi Prabangay bibet ki lok ki jor baro ki bi asnaw ka ni ka tin ka jong blay ka ni ka por ka bamanta ka bang kwa ban khot ya pi ba ka jing duai ka long
baga jingkla ka bumut kamday ka bor ka jongpi. Ngatip don buana preng jongpi, ke bala kwa ban light no na ka jing sate ka jing sakom. Ke bam slau tenat ike ka ba pipile. Ba pila kwa ika ta ban light no, pi kwa ban lau briu ba thamai jing tau ba thamai. Pi kwa ban man ya bra gini ka jingger ku. Ke bau play ula tengkai na ka banta jongpi. Henrei pimla ngakwa ban ong ka ka por ka ba manta. Ka tin ka jong play ka kulari ka wai. Bat kata ka day uman sem ko jong play. Uba penkendo yang abadi pi, ia ka pap ka banga pi ka bangile. Balado man sem jong play wan ban kren upen kendo ka donut ka man sem. Ngiyo yala de ka milang, ka tin ka jong play ka pen pau yang abadi pi ka pap ka banga pi ka bangile. Utaw man sem ko jong play ubo kren ya pi, ukwa ya pi, ba pin pa siu trai ka jingkala ka bamon. Hang ka por ka bamentakat ba pidang syong hagi yeng ka sem ka jong pi, pidang pek ya ka ne. Kaktin ka khubor jing kaktin ka jong blay ka jing hikay ne kaktin ka jong blay ne ka por ka bamanta balay sa na preng jong pipi don ka jaka ka bamarway haga jing sngaw lang ka jing so pisa ka pi kwa pitip ke pi kwa ka ban light no na ka pom pi kwa ban yo ka jing chop ka jing im ka jong pi re pim samlala pi sngaw ka kaktin ka jong blay ne ka por ka bamanta uman sem ko jong blay ukran na ka banta jong pi ba ka jing khat u blay kwa pi ba pin po siya kajing kalaga mo ka basisya. Ngatwa yu blay, nagabanta jong pi ka bios ngaw ka kubar kaktin ka jong blay, pin maat ika ni ka jinggar ku ka baw blay ulat tangkay. Dapat pinang ban ay tila jong ka jingem. Anam don ka wayro ka baw blay umla ban panlay yapi, naman ngi don ublay bakrawor. Ka jing ka jing ukalong ka bakraw. Bala da don ka nuno ka por, ka bakraw tamay ka jingem ka jong pi, haga jing yat nanti jong ka jingem, kaday ka ba pinang ban ay tila de hekti jong try, banong try ngalong unong pop. Ngawana kamat jome deka jingkala ka bamod ka basisya pikwa balang kristan u basisya kane kade jingkhat na kaktin ka jomblay baga jingkhat kalong anam don kristan u basisya ka jing im ka jonga ba jongpi light na ka jingkala ka bamod ka basisya ka bo mansim ko jomblay ukran ka bangi pai sya u bada ka bangi priang yu bada ka bangi ino ikane ka jinglong ka barem bada u jisu wan balong pat mo u kan utrai jong ka jing im ka jonga ba jongpi ngilong ka jing tau ka bathamai ban ngilong ki khon ka jomblay ublay nyo ban kerku na kabantagan ni tin ka jong play na kabanta jong pi barok ka bisa skor haga ni ka por mi ka khlemat kabanta na kabanta ka kerteng ka jong utray Jesu amen. Kalong kajaka khut đập đà bu rom bát jing khut pop kan nom yo rong hang ta lagi khur đập ki reng hang jing snu jing ngit par ki khang pop kan nom yo rong hang ta kan nom yo rung hang ta pop kan nom yo rung hang ta lada pop ka syuran sa ha ka por ba pi pin yap lei lei pim yo rung hang ban lech beneng lembat riu khut ban ya seng ha kata gari babha nagi pop hidei ban lat has nam ji sudei ban sat pop kan nam yo rung hang kan nom yo rung hang ta pop kan nom yo rung hang ta
sa Hakapor ba pipin yap Lay pim yo rung hang ta Lada hang ni pisu ngop Haki jing syukur kapok Pinom yo let rung hang ta Tang riu khut kin let hang ta Baเป็นเครนาดูมินตาพบกันน้อมโยรุ่งห้างตาพบกันน้อมโยรุ่งห้างตาพบกันน้อมโยรุ่งห้างตาลาดาพบกะชูดังสาHakapor ba pipin yap Lay pim yo rung hang ta Lada pop ka syudan sa Haban poy ayom ban yap Pinom yo lay rung hang ta Jog ding ya pi kan lom Ban pen shi shak tin ba ong Pop kan nom yo rung hang ta Pop kan nom yo rung hang ta Pop kan nom yo rung hang ta Lada pop ka syudang sa Hakapor ba pipin yak Lay pim yo rung hang ta Lawan syutrai Bapop bajinjar sat Mensim jonga kaktang Donut jonga kapdang Jing it galbri Ha mensim ngayo mat Ubah kipop jonga Ubah kipop jonga Ubah kipop jonga Uri hajing sukman kasih Ngaklen Ubah kipop jonga Ubah kipop jonga Jingkit kapop Kakiatan bangan ba Ngan yap klem nong penim Junom syaka jingtim Au Jisu Jing hun men sim ngayo Ubah kipop jonga Ubah kipop jonga Ubah kipop jonga Uri hajing sukman kasih Ngakmen Ubah kipop jonga Ubah kipop jonga
bộ mình sim jing pen rem kala du ula sat kut yana hakas nam kading kna jing suk janai u pen tut hangaru buba kipop jonga Kipop jonga uri hajing sukman kasih ngak ben ubah kipop jonga ubah kipop jonga Lada pinwan hutrai jisu menta un khot ngô phai pi un pin im pi un ai pi ka jing suk ba phla un ba ki pop jong pi Ubah kipop jonga Ubah kipop jonga Uri hajing sukman kasih Ngak ben ubah kipop jonga